Shubor nakaslem jong unong san Hima. Presiden jangkari Amerika Donald Trump hakasing sajan ulaay kerteng ya kateran kum kanong rem jang ka Middle East. Hadien ba Presiden jangkari Iran Masoud Pezeshkian Jingpanmap na kari ba Marjan halor ka jing thombor ki bala penlong hakapor bayakun bat kari Israel bat kari Amerika. Maham ru ba ka Iran kan Shah jor bha menta kasngi. Ha ka jing tho ha ka rinsan truth utram tho ka Iran ka basha penchitam hadu ka dujok kalapanma bat IT no yalade shiki para Marjan jongka kibana Middle East. Bat kular ba ka numsiat shu yaki kani ka jing kular ka dei tang namar ka jing hiarthma ka baklem sange jongkari US bat kari Israel. Uni unong yalam ka Republican ulakam ha ka jing tho jong ha ka rinsan social media ba kari Iran ka wat ban shimti bat ban sinshar ya ka Middle East. Ka Iran kam deshu ka nong leben jong ka dong mingi. Kilong ha ka jaka kata ka nong sha rem jong ka dong mingi. Bat kan nong hadu bon post nem hadu bakin da IT no lani. Ka bakham la ban long bakin da kalon no sundan. Laong utrom. Kumban chukdo Presiden kari Amerika ulapan pau ya ketegi kentien Hadien ba Presiden kari Iran Jingpanmap na kari ba Marjan halor ka jing thombor ha kapor ba ka jing kun persya ya ka Israel bat kari Amerika Henry ulapan tikna ba ka teran kanum thombor shu nang ni shikmat.